Kapan kong ngapan pau ka jing sngau ka bakrau simun yo bele mangala ya kaban ya yo ban simbenta lembat ka Good News TV jom ka jing sang samla sinan ngai ngo yo bele ne kabenta ka ne ka ya ka ne ka ministry ba ka jing sang samla kala bu bakan long kom kalat jong ka jing yalap ya ka ktien ka jom bele hang ne hagan ka sla jong ne ka prothei kumta ngapan pau ka jing sngaungu ka bakrau sibun na ka benta barok ki staff jong kani ka Good News TV ka bakila penla yang bangan yo ya kani ka lat ya ka ban sakhi lau jong kunrat lengba kani ka ministry ka khubor ka mangadan hagan ka por ka long habangi phai sha kini ki sngi ki bangi long shisha ki sngi ki ba ki sngi ki ba yo ha ki liang bat ki benta baro ya ka lang ka salang ka sensyar ka khadar bare ka balang ka jongublai yo bakila hiar arsut bat la kum bakila long shisha ka jingtua bakrau ha ka bangi perkhat yaki kumta ha ka di ka por ka benta ka bang kwa la ni ka phang jong ka jingir perkhat ka bang kwa bangin ya puson lengba ka ni ka por ka long na ka kitab ka jong Nehemia kalnong ka baar ka khat ka bakhat pra ka ba ong kumne ya ngin ye yang bat ngin yatei ya ngin ye yang bat ngin yatei ka kitab ka jong Nehemia
Kaya thu yang i syapang ka jing teipat ya ka kenro balatua jong ka nongba Jerusalem. Kata ka Jewish tradition kaya thu balatho ya ka ni ka kitab da u Ezra. Ubalong uway na ki lingdo ki bapau nam ha ka to kapor. Ubala let pai pat sya Jerusalem. Kum bakhat lais nam haswa ba u Nehemia ulet ya ka bantai pat ya ka kenro jong ka Jerusalem. U Ezra ulatai ya ka temple ka jong ulai. Laong bala jandap kum ba sispa snam bala don bon ba ki jiu ki bala let pai pat sala ka jong ka ri Henry Kem Sham lapatiau ban perkhat ya ka jing teipat ya ka kenro jong ka Jerusalem ya ka bala penjot no thiau da usim jong ka Babylon u Nebuchadnezzar hagas nem sanspa prapunri BC chespa sau pu arsnem hadin bat kata kalong hagas nem sauspa sau pu sau BC u Nehemia ubulong tang u nongra khuri jong usim Artaxerxes habau loyo snau sapang ka jing penjot bat ka jing sa khlau jong ka nangba Jerusalem laong ba ulayam snau si thang bat ulayam hakmat jong ublay ha ki jing duai komta hadin ba ulayo bor na usim Artaxerxes ula yower ya ki para jiu ke jong u ban teipat ya ki kenro Jerusalem da ka bau ong ya ki ni ki ktin ya ngin ya teino iki kenro jong ka Jerusalem ba ka nomlong ka jingle ransu lok bat ki para banget ki baet namar kata laong ba une ubreu uba crowd jong ublay Nehemia wat hapdeng ki jing penwit ki ba crowd ki ba bon na ki nongsun kom na ki jong usan balat ubolong uway na pedeng jong kita ki nong Samaria ubala bhaya kaban ya convince ya ki breu ban yang yele persya ya u Nehemia ya kene ka jing thmu ka jong u uba ar pat udai na ka jing persya ka jong utobia ublong uway na ki official jong ki aman nangta ubalai pat uday ugasem unong Arabia Nehemia lembat ke kenhon klem kenrandin da ka king atyar bhai lade kila teipat iki kenro jong kata ka nongba tang hakisan puar teli ki sngi lak bat ki para banget ki baet ki jong how try da ka bangin khme shau no samla Nehemia komu tau nong tei ubakraw ya ka role ka jong u dan lightly ki ki bakraw ki bolong ka khubor na ka benta jongi ha ka jok bat ka por ka bangi dan menta ka beningkong Nehemia ulong ubriu ubadan ka jing itu pau ka vision bat ubalong ru ubriu ubadan ka jing ngau kit kli na ka benta la ka jong ka ri bat la ka jong ka jaj ben riu laong bau Nehemia om som la khaya u hala ka jong ka ri kinong batai ki ong la ban long bala khaya u ha ka ri jong ka jing long mrau ha Babylon namar kata ngisgau tu ba ompat som la yo I dalade hadu kadno ka jing jot ka jing pra jong ka ni ki kenro jong ka ni ka nongba Jerusalem bat som la yo I ya kata ka jing saklau jong ka ni ka nongba Henry dai ha ka jingwan jong une upara jong u harani lembat katto ka nungut ki waipat ki para jiu na Juda syaka yings im Shushan
Baula yo ya lat ya ban keli. Naki syapang ka jinglong ka jingman. Jong kan ya nong ba Jerusalem. Bat hakal nong ka baningkong dekat ka balai. Laong bakine ki para jiu ki jongu ki le thu hau. Bat ki le ong bakita ki badangsa hakari ki don haka jing jinjar. Bat haka jing le ran ka bakrau. Ya ka kenro Jerusalem ru lapan tua. Bat ya ki kerdop jongka latang dakading. Kumta haba uloyos ngau ya gede ka kubar. Laong baula syangkap bat ulay yam ngau si bon sngi. Bakadan hapadeng jongka jingma. Bat haka jingle ran ka bakrau. Kajat ben riu jiu kum bagitep. Bakalong kajat ben riu ka bakerpang. Ha ka riam ka bet. Keriti ka dustur. Bat ha ka jinget. Ka bakerpang ka jongka hau play waim. Ka balalong sisen. Kajat ben riu ka bakrau. Ka badan burom. Ka badan ha ka jing sengan. Ha ka jing song sengan. Hapo jong ki kenro baskam. Jong kan nongba bakut. Ka Jerusalem. Henry mintapan. Kalong klem ka kenro. Kanu kan nongba. Lani kanu ka ri ha ka to ka por. O klem ka kenro. Kalong kasnong lani ka ri. Ka ba sya sma. Man la ka por. Na ka por sa ka por. Na kita kinong sun ki jongka. Kumta habau tip yakini baro ka jinglong ka jingman anda hawala perkhat bha syapang kani ka condition ka jinglong jong ki khon Israel hakaba kum ka ta por hakaba ka nongba kalong klem ka kenro habau tip yakini ki ai baro laong bau lakut jingmut ban lek dalade ban yo ban teipat ya ki kenro balatua jong kan ka nongba ka vision ka jong u kalong na ka menta ki longdin jong ka ri bat ka jaj ben riu lak bat kis ki para ki bangat ki bae ki jong hau trai abanda don hakabakum kane ka juk hakabakum kane ka por hakabakari ka jaj ben riu ka jongi kala sya kerkot langba ki babun ki jing sya yar sama la ka long haka riti ka dustur la ka long haka sensar ka khadar bat la ka long ru ha ka jingat ka jongi lak bat ki para banget ki baet namar kata kom bakalong iyo i ba ka ribat ka jaj benriu ka jongiru kalong sriam kom kata kapor ha ka ba unehemaya udan ya ka bani alam ban kerpat ya ki khon Israel bakin ya yeng lang ban ya shembenta ban ya taipat ya ki tei ki kenro ki belatua jong kan nongba Jerusalem abenda don ki bakum kita ki Nehemia bakan jam sem ka digisngi ka ri bat ka jaj ben riu ka jongi kan long ka ri ka balai na ka jing sya syartma na ki ei kombalong ki khon Israel hakapor manba ka kenro kadang long ka baskam ya ka ban yada ya ka na ka jing sya yartma na kita ki bor ki bawa na sabar jong kan nong ba ka benta ka baar ka bang iyo i hang ne kalong Nehemia ulong ubriu jong ka jing duai lane uriu duai habang ipule syapang kani ka kitab
Sapang gani ka jing siem benta ka ba kraw ka jong Nehemia. Ngau tenat ban perkhat ya ka jingat ka ba scam ka ba udon ha ublay. Ka ba dengkong laong ba haba unlet ban teipat ya ka kenro Jerusalem. Ula pendam nengkong yala dia khamat jong ublay. Namar kata haba ula pendam hakmat jong ublay rengkat bat ka jing sya jing kabaar ula duai sya ublay haswa ba unpan ya ka jing bet na usim ata success ba unsya ya u ba unlet ban teipat ya ki kenro ba tua jong ka de ka nong ba khoi Nehemia ar kalau nong ka khat ka basau ka ya thu ya ka ne bat ka balai ula duai ru shau blai haba ki nong son ki kren ben bat ki wan ya ka ban ya le ya u Nehemia sau kalau nong ka khat ka basau bat ka ba khandai ka ya thu ya ngi ya ka ne ka por ha ka ba kat ba ki dang trei Nehemia upendam ha ka jing duai kat bagane ka jing trei kadang yahat saprang haba ki nong son kilawan ya ka bania le yu upendam ha ka jing duai dai ka ne ka bor jong ka jing duai bat ka jingat ka baskam ka ba udon hau play wa em bat budon bor ka bala penla ya u ban pendap ya ka ne ka jing thmu baro na ka bantai ka ri bat ka jat ben riu ka ba u ban long ki riu duai ban long ki briu ki baklan ya ka ban le ya ki e baro laladon ka ka bakraw ka babha lane ka ka miracle ka ba ngila ya ka ban le ha ka ri ka jat ban riu ha ka balang dai kata ka jingem ka banang ban pendam rit yelade ban dem khosiu hakmat jong blai George Washington si sen laong men bau dang don ha kata ka madan thma hangta ha Valleyfort ula julai ya ka ban duai men met hap deng jong kata ka lausan ka bau don ula duai na ka benta lagi jong ki briu ki jong u ki balong tang khendet bat ki bom pat biang ka jing hikai ki bo pat pentbet bha yala de bat kumju ru rengkat bat kini ki atiar ki badon hagata kakti ka jong u lembat kine ki nongbot jong u ki bala shakta ha utau labba lapsan hagata ka madan thama da ka jing ngat ka bas kham hau blai ula lait ban duai marwai hakata ka lauba bat une uju ubreu hadin haba ula long kumu presiden jong ka USA long ba umjuk pep ya ka ban duai ban lait ban penlong ya ka jing duai kum baju long ka rukam hakapor khendai baje man met namar kata ki para banget ki ba ki jong ha utrai bandio ya ki ba kraw ha ga ka pertai la ban le ki ba kraw ha ga ka pertai ka dei ka jingem la ne ka dei ka la ka dei yau tau briu la ne kita ki briu ki ba ha ka jing duai uji suru ujulat ya ka ban duai shalau jong ukpa jong u men bau dam don ha ka pertai swa ya ka baun let men step dang step ujulat ban duai baraden bolawan pai ru uju pendam ha ka jing duai long ka tin ka jong ublai lak bat ki para banget ki ba ki jong ha utrai kat nongot na pedeng jongi kom ki riungat hakani ka ri ka ba ka jongi ki nong ya lam balang
Kinong yalam ya ka ri ka jaj penriu. Kinong yalam ya ka imlang ka salang. Kibanang ya ka ban pendem ya lade. Hak mat jong ublay. Na ka banta ka kam. Ka bangidai ya ka ban pendap. Na ka banta ka ministry ka jong ublay. Une hemaya kom uriu duai. Hadin baula pendam yala de ha ke jing duai barula shanya ha ublay. Long ba ki ki nongbot ki jong u. Kilai duai rengkat ya kaban ya tre ya kakam. Kilai bat hala ke jong ki kti jong ki shiliang ka kti ya ka sti jong ke jing yada. Shiliang ka kti kilai ya tre. Angka ktiin ka jong ublay. Namar kata ka jing duai ka long ka atiar ka baskam ka bakhlain botam jong kibriu ki jong ublay. Ni don kam namar kata ban long ki Kristan ki bangat ki ba penskam yalade ha ka jingat ha ublay uba imbodon bor. Lak bat ki para bangat ki ba et ktiin ka jong ublay ka ong. Sekinong Filipi sao kalnong upoluang wat kusla ya ka ru henry ki baro daga jing duai ka jing kerpat lambat ka jing aingu bentep ya ka jing pan jong pi sao blai te kata ka jing sok ublai ka ba palat ya ka jing sempang baro kan ri jai kan ya ki donut jong pi bat ya ki jingmut jong ki hau Chris Jesu norwai sim uang baga jing duai kalong tin ngeu kindo ba phet yap shau trai ki angel neng ki ruai ru hakmi uduai ka jing duai kalong ka bor namar kata yang ngi kum kin nong yalam ka jing khat yang ngi kum kin nong yalam la ka long ha ka balang ha ka river ka jat ben riu tongin long ki briu ki banang ban pendam yalade ha ka jing duai ha ka mat jong blai ka benta ka balai bat ka bakhadu ka bangi yo i hang ne ye ka rol ka jong une usekri jong blai une hemaya baulong briu uba donbor kom unong yalam. A dynamic leader. Kom unong tay. Pat ya ka kenro Jerusalem unahemaya ulang ubriu. Ubadon ka sap ka bakerpang. Banlong kom unong yalam. Ubala ban convince ya kita ki breu. Kiba ulat ya kaban pau hakmat jongki kaban kong ulala ban convince what else jongka Persia ban ya trailam hakani kakam da kabalo sha sngau bha ban pendap ya ka jing thmu ya kani ka jing thmu ka bha ka jong unehmaya kabar kabang yu i hang ne kata ka bor ka jong u kalong da ka ba u ai mensem ai ka jing ya slok hala ka jong ki para jiu ki jong u la ya ka ban ya tei ya ka ban convince ya ki para jiu but what ya ki nong sensar ka juda ba de ki rangba longdo bakin ya trailam ha ka tei ka kam Nehemaya arkal no khat khat nyau bat khat pra ngiu i ya gane ka wei pat ka jinglong ka bangiu i hang ne ka long baulong ubriu bislur ubom ju rich ubom ju pendam yalade haba ulabu yalade akhmat joblai udan gane ka jingkot jingmut bau dei ban le ya gane ka kam hadu bakan dadap ha menmit laong baula let ya ka ban serbe ya ka kenro ka bala tua jong ka Jerusalem ula let ya ka ban serbe ban let ya ka ban petu ba baro
banyat barok kita ki kenrok ki balatua ya ka ban pet ban sorbe ya ka ar Nehemia khat al khat ar haduk khat san kaya thu ya ka ne nang ta ulalai ya ka ban ai mensim ya ka ban yang ya ka ban yale ya kini kin nong son ki bawan ni ka ban yale yo da ka wei ka jengmot da ka jeng long sitli kini ki jiu ki la yeng rengkat bat Nehemia ban bat siliang ka kti ya ka rente ka wat lam ban yale bat siliang pat ya ka ban trei ya ka kam hadu bakan dadap kalau nong ka sau ka khat sau khat riu hadu khat nyau kaya thu yang i ya ka ne ka benta namar kata habangi pai hakiliang bat ki benta baro ngiyo isi sayo Nehemia baulong kum utau nong yalam ubastat ubaslur bat ubalong dynamic hagaban taipat ya ka deka kenro Jerusalem lak bat ki para ki banget ki baet ki jong hautrai ka pertai kari bat ka jaj ben reuhi ka emlang ka salang bat ka balang ka jong ublai ki don kam hagani ki sngi ya ki Nehemia ki bagan jam sem banlong ki nong yalam ki bala able leaders banyo ya ka jing trailang nado ki nong sensar ki riu pat ba bat na ki nong yalam balang haka ban taipat bat da ka jing slur ban taipat ikin kenro balatua jong ka imlang ka salang ka ri ka jaj ban ri wat ka balang ka jong ublai kten ublai ka ong proverb khat wei kelnong ka khat ka khat sao ha ka bomdon ka jing yalam ka bastat upat ba au kelon henry ha ka jing don bon kinong ya perkhat ka jing scam ka don lak bat ki para banget ki baet ki jonga hautrai bat ki para ri ki baet ki jonga para dok parasnam kade ka por ka bangidon kade ka por ka badawa kirki ya ka bangin taipat ya kini ki kenro batua jong ka imlang ka salang ka sensar ka khadar ka ri bat ka jaj pen riu mano ban yeng kom Nehemia ki balong ki breu ki biyo i ya ka ka jing jat ka jing pra ka jing syahyar thma jong ka jaj ben riu ka baet ka jongi hasau dong kari kasi bat jaintia ka baet ka jongi ka megalaya ka jongi ka don hapdeng ka jing syahyar thma na saudong jong ki pot ki sam jongka kom bangiyo i syak kani jubor ya ka khendau ka siap ya uput usam jong ka de ka ri ka baet ka jongi ki breu ki badon hagitu ki kaput ki don hapdeng ka jing kordet ka bajur katno ka long ka bas ngau si habangi yo ngau ya ki jingja ki bala ja hagedi ki sngi hagedi ki sedam ki bala lajru haduk kini ki sngi baka ri ka jongi kadang red kadang syak khnyot kat bagi dang mi ki sngi ki por ka sensar ka khadar ka bangi yo i ka jinglong ka jingman kum baka long i bakam don shu ka jing song suk ka jing song sngai kum bai long ki jiu kum long ki khon Israel hapo jong ka dang nong ba ka bla tua ki kenro jong ka na saudang ka ri ka jat ben riu ka jongi ka don kam ya kani ka jing sensar ka baskam satang kendet por nyin sayo ya ka ban jit ya kita ki nong yalam jongi ke badon ki badai ban yalam ha ka ri ka jongi jong ka district council ki MDC ki jongi kadai ka kamram jongi ki para banget bangin jit ya kita ki nong yalam ki balongkum ki Nehemia
ki badon ka mensim jong ka jing ye ka ri ka jat ban riu yalade ki badon ka jing khwan men toy Nehemia ula lek da ka jing IT lot nalade hadin ba usim ula ai ya ka jing bet ka jing da ka baklan hakalanti ka ba ulai sadu sa Jerusalem bantai ya kan nong ba u ai ru ya kan klau ka jong usim ya ka ban yo ban penon kam na ka bantah kan ka jing tai lok para bangat ki ba ki jong hau try namar kata kala dei ka por ka ba biang bha ha ka bangin jit ya ki nong mi khmat jongi la ka long ha district council lane ki nong yalam ki jongi ki badon ki ba yalam yangi ha legislative assembly jongi bat ka bentak ka balai ka long ha ka bangi kom ki nong yalam jong ka balang bangin yo ya kata ka jing dawa ya ka jing syahar thma na saudong ya ka balang ka jong blai ha ka digisngi manoban long ki nong yalam balang ki bala ya ka ban taipat ya ki kenro lane ban taipat ya ka temple ka jong blai kum ki jong Ezra hot kum kita ki nong yalam ki bala lech chachwa jong Nehemia ban taipat ya ka jingjot ka jingtua jong ka temple ka jong blai nong ruai shemensim ha ka kot jingruai ka ba shispa sau phu sau ang ashnong ba khut ka sayon ba shong us jeng sup ngas ngeu ban yap si sendon ban ba phaladuk latwa ka temple ublai ki khrdap kum juhi ki gentle ki yarki ya ublai bat yangi bada dan kum kata kam sim pedeng jongi ki nong yalam baro la ka long ha ka emlang salang ha ka jingsen shar khadar bada ka balang blai un kar khun yarap yangi bangin la ya ka ban yo sngew ngin yo ya ka khubor ka jingkot jingmot ka baskam banang ne sakmat ka bangin shem ya ka ne ka nuksa jong Nehemia ba ulong kum ka model ha ka jingem ka jongi kum kinong yalam blai ka jing suk un kurku un ai borengi na ka benta ka burom jong u amen tong ye duai ni ai ngu ya me atrai u blai jongi lingba ka ni ka por bat ka ni ka khlep mat ka bangi yo i ka ni ka por ka bani tei bani slok lingba jong ka ni ka program ka bakarpang jong ka good news tv jong ka jing seng samla sinot jongi try bi it by snai namar kata ai ngu hagari ka por ka mela pniang yo sakri ubaret jong me bangayo ban kren sapang ka ni ka benta ya ka jing dawa ka bakerki ha ka bangingin taipat ya ki kenro balatua ha ka jim lang salang ka sensar ka khadar bara ka balang ka mela seng asla jo na khndo namar kata ko try to yarap ya ka bangin men penmi ya kita ki Nehemia bakan jam sem ki bala shisai ka ban yalam yangi ki badan ka vision ka jing yo i da ka jing yo i ya ka jing ya ka lawe jong ka ri ka jat ban riu ka lawe jong ka emlang salang bat ka balang hoi ki banang ban bu yalade hakmat jong me ublai ha ka jing duai hoi kum ju ru bangin long kita ki briu ki bolong dynamic ha ka ban tray ka kam ka mela shenya yangi to ngeu ka bangu ber ka jing khat kar pat ka jongi ha ka bawai no to da airu ba ka jing IAU Jesus Christ utrai ka jing ba ka jong blai pa lem ka jing so slag sat bor ka beri bathiang batngan men sem ba khoi unong pentngan nang pensat bor long rengkat lambat ngi nado mentala syai bat ceduki ata ki ba bom cukut amen.